Lionel Messi ularai ban penkut no ya kecil lekai jungu bat ke Argentina. Urang lekai bala da ka pertai. Hadin bak Argentina kelas syarem haka Spain haka final jong ke FIFA World Cup mentau senam arajar penreu. Bon ki pait ba kelas tang ban kali hatu kane kandai kecil lekai ka bakado jo Messi na ka benta kari Argentina. Kat kum ki kubor balami na kilat pathai kubor jong ke Argentina. Bat lapan miru daga ABP Lips loong bau Lionel Messi ula da penkut ya karai jungu syapang kalawe jungu bat ka kanhon Argentina. Wala padon kano kecing penmana paj ba no Messi hi ndrei ki kubor ki kedeu ba ula da perkhat ba bat ula penkre ki senjam ki baun syem haki benai banwan. Ka World Cup mentau senam arajar penreu kalong kecia kun ka bakar pang ba na ka bentau Messi haka arta ka balai pukandai senam pun ki paj ba kilamut ba umla syuk ban pen ia kecil lekai ka baklan ndrei haka jing sisa Messi ula pen i biang ni kasap bat kecing i jengai hamadan kimdei ki balak ban penduk tang namar ka arta. Ulai rap sibun ya ke Argentina pan poi se ke final da ka bat tap gol bat ai ki assist bat ban penyajro ya ka kanhon komu kapten Henry ha ka final ke Argentina ka syarem ke Spain kane ka jing syarem ke lapan sengusi ya ki paj ba ke leng ke perthai ki paj ba ki ba i ju Messi kem kwa ba un chong thai no na ka kanhon jong ke Argentina. Henry Messi syamale kumta ula jet besngap jar bar ban ai por ilade ban perkhat ba shua ban syem ka rai ka bakhato kane ka rukom le ka pen i ya ka chinglong jung Messi na do men shua ula syem ki rai ki ba da ka ba perkhat ba da ka ba krake kum taro hadin ka World Cup ula simpor ban pej penia ka met jungu ya ka long yeng jungu ba da ka chingkwa jungu haki senam banwan kat kum ki kubor wat lada Messi un penkut no ya ka cilekai na ka benta ka Argentina Henry kane kamut bau ni no sendon ya ka football la kmelinti bau nang peteng ban lekai ka klub jungu hadu kat bau dang sola bat kat ba ka met jungu kadang island ka wepat ka babon kinong Christian ki kwa pan tip kalong hato ondon ka cilekai ka bakarpang pan ai khublei Messi shua bon song thai na ka kanhonri hadu menta padon kano kecing permana paj ba Henry pun ki paj ba ki kermen bag Argentina Football Association kan penlong ya kecilakai ka bakarpang pan ai kecing ro ya kapten ubalano senyang sibon tam hak history jong kari hapangi kan mau Messi oleh rap ya Argentina pan job ya ke Copa America ka finalissima bat ka FIFA World Cup kini kinam job kilapan kela ya ka kerteng juu panong wei ni kirang lekai uba krautam hak history jong ka football kumta lada urai ban song thai na ka kanhonri kan long ka chinga per ka bakrau na ka bantai kinong Christian jong ka Argentina hak wei pat kaliang bon ki samla ya lekai jong ka Argentina mentai kelas tang man syem ya ka benta ka bakham ha ka kanhon ki don ki baong ba kapor ka lapoi ban aila te ka pateng ka bathmai pan ya lam ya ka Argentina sya ki chile kai panwan Henry wat la kumno ru ka ching don jo Messi hamadan ka long bet ka ching kerkhu ya ka kanhon namar ka ching yu ich ngai bat ka ching alam jung ki paj ba social media ro les tang ban penpau ya ki ching mot ba pher don ki baong bo Messi ude ban song thai menta da ka ba ino ya ka kanhon da ka burom kat ba don pat ki ba kwa ba undang ilekai hadu ka Copa America lane hadu ki silakai paj ba banwan Henry hadu menta karai ka basisya kan sami tang onda Messi hi upen menapaj ba hadin baki kubor kilami ba Lionel Messi ula penkut ya karai jungu syapang kecilakai bat Argentina ka pertai football kelas tang mani keren sibun halor kane ki paj ba Argentina ha Europe Asia bat hakeleng ka pertai kilapan pau ki jing sosi bat ka jing ai burom yo kapten ubalano senyang sibun tam ha ka history jong kari ngila ru ban ong ba ka jing kai ka World Cup mentau senam arajar punriu kala ban long ka jing kai ka bakhato jo Messi ha ka jersey jong ka Argentina kane kan long ka jia kando ka basusi ya ki million ngot kinong Christian ki balabot ya nadu ba orang de samla hadu menta Henry wat lada ula song thai na ka kanhonri ka kerteng jo Messi kan omja ki jing job jung kinsa ka history junom ki paj baro ki kermen
bau misi undang don bentah ke football hadin bau la song than don ki ba ong ba un la ban long u coach u advisor neu ambassador jong Argentina football don ro ki ba mot ba un penlejing mot haki academy pan hikai ki samla nakaliang jong Argentina ka kan hun kan haban pen kre ya ka pateng ka bathamai ki rang lekai ki barang samla kin haban sim ka jingkit kli pan petengi ka jilekai klem misi kum ta kam dei ka basuk namaru misi dei tang skorar hande udeiru unayalam uba ai mesem ka kan hun paro kawai ha social media bon ki paj ba la tho bawat la dau misi un chong thai no un sa bej kumurang lekai uba krautam ha ke history chong ka football bon kila pen pau ki kol bat ki assist bat ki jing lekai ki ba phla chung u haki world cup ba pher wat la da umisi ula rai pan pen kut no ia ka jing lekai bat ka Argentina hendrai ka jing yo jing ro bat ka jing i chung ki pat pa kan beteng ben namar ula ino shaden ya ka nuksa ba pha bat ka ba krau ha ka prathai football